Shubor nakaslem jong nongsan Hima. Menteri Ketenaga Sosial Welfare uba Kyrmen Shylla hne kesngi habai keren bet nongsan Hima ulai yatu ba ukhau ba ki pulit asam gilap udai ukhau jong ke jela Meghalaya bat yau ni ukhau kera penkit pan kala yu sha ke jingbam temet ni fortified food ulai yatu ro ba yakini ki khau ki supplier ki haban shim na ke jela bat penkit ki sha noida Uniu Menteri ula ongro pakatnat kamsem ong ba uniu khau umdei jong ka social welfare anrei ki priang ba udei ukhau jong katnat social welfare ba thishu ula ongro ba ki supplier ke la yathu ba omdan kano ke jing pendon kambakla ya uniu khau balamang na ka benta katnat social welfare jong ka jela Meghalaya nakaleng uba Kyrmen ula yathu ro ba Hadien ba ki supplier ke lawan penpoi ya ki jingbam taimet sya ka jela katnat kala le shwa ya kates la kala biang em hashwa ban sam syaki badai hok ban yo shu ula ong ba katnat ka don ru ya ka kai phot habai dei bat kani bat kilap ba kilong ki babiang watla ka don ga jing ong ba kam don ka jing mat ka babang habai dei bat ka jing penbena ban don da ka Jingtohkit ba Laitluid na ka liang menteri katnat social welfare ula ong ba pediang ya ka Jingtohkit ba Laitluid ka balatung dak sorkar kaban salam kemat daw nong bishar bala syong thai bat Hadien ke Jingtohkit kin sapau ke Jingshisha habayadei bat kene ke jingkeno Jadi bat kutu ba last time kudon kutu allegation bagi om ba new khau pemina po FCI kilap apa buku oh ni tu mi accept dia kata ba new khau jong social welfare ba a lot naga FCI na banta jong social welfare ban convert yone show to 45 food items the kini ki supplier ki pa supply jumpa mi manufacturer ki don ya kini ka industries jong ki hapo Noida tina kata ka daw ki hapshim yo ne khau no po Meghalaya ra shadu Noida then convert yo ne jimbam yo ne khau into a fortified food item a end product knang bo ne jimbam one bench po Meghalaya ba kini ki kena jong ki yo ya kata ki nutritional complete nutritional food items te kata ke process te hane ni claim ong ba ne khau bala te de jongi ni accept bo de jongi te ndei bo ja de nothing bo ja ba kumba omo ne khau la ja le ni la di sata ndon kum kata ne khau de ke process ha ke process ne khau happens bo kilap o don po boko te na leng ki supplier ru kila accept ki kubul ni kata ki om ba nothing misuse hajing day but no khau jong ka social welfare te kata ka total amount of rice ba day jong ka social welfare udang don means they didn't use it di claim use lada shumut manta ngi yo ka allotment kumba 1600 metric ton lada udon satang khatsan 100 metric ton ro dan min ton aja 100 metric tons te on that basis new khau jong pa jai udang don complete kata ka allegation ya sneo tena kata ka daw ba yomni jimbam jungi haman la ka quarter ni shale be ye kani ka testing bantip ba ka quantity I mean ka quality jong nu jimbam u don ne am kat kum kinams ba tha na lian jaga ministry tena kata mi don kini testing haman la ka quarter shwa bengin ai ya kini jimbam shaki beneficiaries jungi nilai ya kita ke testing ni yo ke report aspect report kanong ki babiang oh kata ka de ke jing ong jong ki brio na kata ka daw ni bo ya kita ki testing ndai tang khnang ban like hina kini ki unlike ya kini ki ayu no kini ki brio jong ni bakin yo daw taw jing bam bus new tingi le kita ki reports te ni download ki reports pan ni baro aman na bunai ni share kita te kata ka jing change yo khaw ki kum ka allegation kum jing ong jong ki brio nim don proof ya kata te khnang ban pun huni ki pai baru nila bo ida ka independent inquiry te la de bi to independent inquiry kin setip company ke ka process ringa se men ban ong ba longba jong kini ki bri jong ni ru kitip ka social welfare department ke ka kam ka le ke achievement with this long ka de ka lat ya ke department jong ni ban pentip show pai ba tinga se men ban ong ba ni yo kum kini ka lat ban pan iya le de ru ba ke department jong ni ke company le kini ki company ki ba
yo ya kini tendering kuar ban le ban supply kini jimbam juni apo jung kini state juni kini company ki bala ban belong entitled ban ship yo ne khau na ka FCI namar ki ki company kinamla namar ki day ki company ba authorize plus bikin day ki company ki ba yo ya kita ka kuar boleh kini bidding mo tender tang kini ki company ba yo ya kini tendering ki bala ban le ya kini ka supply jung ne khau not all tang kini ki supply yo ni jimbam juni ang ne ki Kamdan hi ki company exactly ki names ki kumto what's the name ala collecting continental mill cross continental takeaway and then kiwe kitang don dai kino ki ba long approve na ka department jungi apo na ka government they are entitled to take this rights thank you ban keno kibre bangin pensenge lani ban khang la ki ban keno kata tu minum la hi de ke duty jongi pat ban pinshai kibre kila ban kli kenu ke jing bam siu hun lani ke bam pat shai jong ki pai ba kila ban kli lani kila ban betha mah ban ong o ba kita di jingduna jong ke department de ke duty jonga hi ku minister but ki officers jongi no department ke duty jongi ban clarify ya kita ki issues lene ki jing bom hun lene ki jing bom se thu jongi perlo na ke department jongi ni sneo ba nim don ki ban bure bani don kam ban bure no pai ba tenna kata ngi rungi welcome ya kini ka open independent inquiry khana ba pai ba tip ya ki Jingshisha ko department jongi te ngala ju ong teng ki perlo ru ba nagani ki inquiry pinum yo namar nga shania ba department jongi claim le bakla te de bengi le bakla te kan sapau hi de ngangit ba nakada bengi don kita ki jing le bakla ni department tem don ki ban mi so but still na kwa hi ba ki jinduna la ni ki jing bakla na department jongi kin pau shai ha kan ki inquiry khnang ba ngiru ngintip ban tibir leni ban le bha shu re dadam don ru long ke bha hi ba pai pa ru tip ya ke Jingshisha kani ke allegation ke ke ba shisha ne ke ba long baklan na lian jung ni don hok ban tip hadu menta antim unless na lian jung chief minister la bu mah menu ban te hadu menta ni lian jung na tip menu ban he tang ta jung tip jung ba instead retired judge the menu retired judge number 10 kata gede ke jing kwa ba retired judge will be there who will be parti betul mana kini yo country spa way metric ton country spa way metric ton kemudian approximately am kumaba but that is 1600 metric ton